Kajinga thu khana kasdang na uwe ukhna ubakar teng ukim. Ubaya poislem hakasni ke banangkong jong u banlit school. Kakmi jong u kayun kalabu shibun kitir ke bakhia hakapla jong u. Shua ban phak school ya u. Kenang ba unom sedang ban her hakasimbneng. Nang tau kim la chim ya kapla jong u. Bot la kiu hakabas. Ulayo i bakawe ke kenthe ke bakar teng kajang. Kalamis ya kabas. Kumno ula pensinge ya kabas. Bat penchong ya kajang hakabas. Henry kata ke kenthe kamdan pisa. Wat ban siu bay tiket. Kumtau la siu ya ka. Kensan ukim la sedang ban siau thu. Baki bor har jong u kila kindit he. Kumtau la persyang sibun ban sa ek kijat jong u hamadan. Kenang baka jing sia jong u kan omit sabar. Hadin ngiyo i. Baru ki kena ki pule ha ke kelas. Henry ki kmat jong u kim ki pej tang ya kajang. Namar uik ya ka hakadonut jong u. Habau yo i ki kijat jong u kila sedang ban kiu na kendeu sa cisin. Kumtau bat skem hai ke mis jong u. Kenang ba unom her chasuny. Ha kawe pat kaliang yo i yau briu bakar teng u frang. Hakat ling suny nang chim ya kitir jong ka michon jong u. Na kawe katrok hakat zakai hing kali. Nang tau pen keladur ya lade kum menong tre. Nang tala pen kenmau ufrang uday. U serial killer. Yau balai kam daka supernatural control agency. Pan penyap ya kibru kibadon kibor kibaplah hakamed. Hadin balawai school. Baru ki kena kedang lit painot selaying. Henry hang ta uwi ukna ubakar teng uli. Ulai lam ya kajang pan pen iya kajaka lek kai jong ka school. Namar kajang kam som lawan school. Kumta kino hikai kila iti ya uli ya kakam ban pen iya kajang haka school. Nakal yang ufrang ulapoi haka office jong nang chap penyap banangkong jong u. Ujing cing ulas nyau thu. Tang suyo i. Ya u bau de nong let thok. Ujing cing ulai lam ya u sa siliang. Mod la keli ya u. Kumno utip ya ke kerteng basisya jong u. Kumta ufrang ulai thu ha u. Baka weka company kalapha yang ahang ne. Bancho ya phi. Habau layok sengaw ya kene. Ujing ula bitar. Bat dakabor ke bakrau jong u. Ula penki ya uding golf. Kum kakot. Bat lahir thma ya ufrang. Dakajuk ka jingle. Ufrang kumno ula penim ya lade. Henry ujing ula chim ya u. Bat la penhap yu sa ka jingkhang. Dakabor ke bakrau. Kebala penprai ka jingkhang. Dakajuk kabor ufrang ul penpra kensan. Ya kerong jong ki jingpik khmat jong ujing. Kebala lej bej. Sya khmat jong u. Nang tau lo yo i ya kalat. Bat lahir thma ya kesentur jong u. Daka jingerap jong u pen. Bat la penyap u. Daka bachok ya kadonut jong u. Khat duk la bread ya kemet jong u jing. Sya jengai na ka jingkhang. Bat hakane ka rokom. La pendep ya kam ke banangkong jong u. Nang tau lelik pai biang sa katrok jong u. Bat la phak kubor na ka fon jong u. Pan pentip sepang ka jing pendep ya kam. Kat bau kim bat kayun. Kadang pengkhuit ya kaying. Bat hakate kapor. Kalapet ya ka fon jong ka. Bat kaloi i ya ki kubor. Ka jingyap jong u jing. Haman la ki jaka. Kat ba kajang pat kadang pulih ha school. Wat onda lawai school ru. Namar kahap ban lej sa college ka babhatam. Onda lawai school. Henry ka bai school hang ta ka long ka ba he bha. Kumta kajang kaladut jingkermen. Ha ka jingmut jingperkhat jong ka. Haba ukpa jong ka ulo keli ya ka. La ka don kampisan em. Kumta kala thok bat kalong em. Ngasu don kampisa ban thit ya ka jang school. Hadin kaneng yo i yaw we ubri ubakar teng umino jung. Ubalong director jong ka National Security Agency. Habau lo i ya ke khabor halor ka jing chap penyap jong ujing. Unong irap jong u ulaong. Kamla ban long. Henry undang persyang kat bala. Ban bendu ya ke khabor jong ka jingyap jong u. Na ki social media. Henry uminong utip. Baru ki beru ki badon ya ka bor bakar pang ha kete kanong ba. Hidon ha ka jingma. Kumtau la hukum ya unong irap jong u. Ban sedang ban hikai. Ha kitir ya lek bari. Kat ba kakmi jong ukim. Kayun kala chet jingbam janmin. Na ka benta jong u. Bat hadin bau la dep bam. Ukim let thiano. Henry ulaja. Ha ki jing perkhat jong ka jang. Te hadin kata kayun kala chong ha kamits jong ka. Bat kala se ya ka silui jong ka. Na kawe ka senduk bari. Bat kala sedang. Ban pernyasok biang ya ka. Ha ka jing sisya. Kala suba bala penjak purom. Ya ka khubor jong ka jingyap jong jing. Bat unong penyap briu. Ubala ban lej but ya kawe pat ki briu. Ki badon ki bor bakar pang ru. Kumju. Ha ka ni kapor kayun kala kan mau. Ya ka jing im jong ka bun snem menchua. Ha ka ba ka juye kai keleng ka sor. Da ka bara yaw kim ha ka terpeng jong ka. Namar kamdon jaka sa. Nang ta ha kawe kasni.
utrai jong ka we ka phalau ka bala thli ula ai jaka sa ya ka kat banang yai ka por kayun kelasna ya ka ying yele kai ka ba he na ka bentau khun jong ka bat ka laburu bun ki jingker khnang ba ukim unang bante lakam ya ka bor her jong u henry ka jing e ka long ba ukim umla ban syau thu ula perkhat ya ke e ka ba ka kmi jong u ka kwa ban ong bat namar ka ne ka jing kai jong ka long ka bai ba henry watla ka taru kayun kam cham la du mensin bat hadin bun bunai ka jing tristom kala pengkela ya kana kaset sya ka jaka bam ka ba he ba bat ka kam jong ka kelas dang ban nyai ba bat nandu kata kapor kala khanglat yau kim ban yele kai sabar bat utau khna ubaduk ula pelut ya kapor khna jong ubaro kawe ha ka ba pe ya ki ruchlur karton hatibi namar kata ulas dang ban perkhat ba ma uru ude ruchlur entau lakhot ya ki parlok school jong u ban pni ya ki bor jong u habaro bat ulas dang ban her hakmat jong ki baro ki parlok jong u kelas yang kemen cibun ban yo i ya u bau her hasin beneng bat ukimru las yang kemen cibun ban ya thu khaddu ya ka jing chlur jong u henry mutip bau nong penye school la yo i ya u nang ta kapor jan mit we na ki perlok jong ukimru la perkhat ban practice her kum ma u khnang bon la ru ban pensiap ha ya ki we pat ki khna henry la lango bat la hap snew bat la chap men sau cibun hadin kane la khot ya ka yun cha school bat la penmi cibun ki jing uzor sepang ukim kayun kalahap ban penmap na ka klem dau ukim lo syau thu hadukat no ka kmi jong u ka de ban syau le rain namar jong u bat la syau si cibun bat lele chatrum ying bat las dang ban nyam henry kansan telai balate ha u la bethe bat la herno ha ka eryong bat nangta ha ka klimat ka bakaddu kayun kalawan hangta bat kelatan nyau telai da ka borbaro bat kala penim ya kejing im jong khun jong ka nangta ha ka sni ka babut baro ki khna ki lapoi ha school henry ukim bat ka jang ki laslem khndiat wala ki lamare henry no up la yo i ba ki laslem tang kat to kat ne sagen kumtaw la cha e ki banrung ha ka we pat kalyang jong kanong ba ufrang lapoi ha ka we ka library ka balarim bat hadin bola khang ya ka jing khang ulayang ha khmat utrai bat la kli ya utrai la daw la timen swa kum bang nang taw taw briu bala syau thu baudon ha ka jingma kum taw la pelip no ya ki light baro da ka ba penton kam ya ka bor elektrik jong u hadin ka taw la se ya ka battery na ka radio jong u bat las dang ban pengki ya ka bording elektrik ka badon hapo jong u ka bal pelong ya ki snu jong u ban nyeng bei sajrong nang ta kansan la thun bor ya frang bat las dang ban ai ya u da ki jing pen the bording ki bajur bun sinu frang la penton kam da ki kot ban pen im ya la ka jing im bat kum ka jing pen sistem beng la pelong ya ubang ban pen hap no ya ka battery na ka kti jong u henry sen la chimbiang ya ka battery bat ai da ka bording ka bajur ya frang namar ka taw frang la hab bei sapo ka jing khang khaddu ubang la se ya ka dur na ka mis jong u bat las dang bat penyap ya frang tang su thang ya ka ula ai ka bording elektrik ka bajur hadu kata kaldon ka jing shot sarkat ha ka kamera mentau frang ula janyap henry ha ka por ka babiang ula phai bat la bret yaw bang bat ula penyap yu da ka we ka jing cha cho ka ba penyap briu khaddu la penyap ru yaw nong sun jong u nang taw lo i ya ka dur ka bala thang ha ka kti jong bang bat ula lap ubang ru udon kun sinrang kane kala pensiang si chibun yaw frang henry la phet nok loi na ka te ka jaka da ka trok jong u ha school ka jong ka sia thu ba ka uniform jong ka don ka jing sma jong ka sni do na ka jing mare ban poisa school ka ba penjak burom ya ka bat halor kata uwe yu chenrang ba kerteng ubang ulas dang bat pengkuslai ya ka ula chim ya ki kot jong ka bat ula yo i ka de ka khana school gymnastic nang taw las dang ban le ben ya ka uli ula pensing ya u bat ula ptha ya u ban le phai biang sela ka jaka song nang ta hadin ka to kat nepor ba ka le sa ka jaka le kai ban le kai ubang las dang ban pensitom biang ya ka haba uli ula khang biang ya ka lenti jong u ubang ula kerpat ya u ban ya kendu ya u sabar school ya ka ba uli ula menjur kloi henry umtip don nong hikai ba pet ya u nang taw bang ula persyang ban thambor ya uli henry uli ula phetkrat no da ka basuk bat la penhap ya u hamadan
Mentau bang la chim ya kabilor nong na kendeu da ka jing bitar bat la thung ban cho yaw li da kata henreu liu la cho yaw bang la pendai ya ubang hau we uding tang da ka we ka jing cho ka bakhlain bor nang ta la pen pau ba uliru udon ki bor ki baphala ti hadin ha ba unong hikai ula kli ya kendau jong ka jing bomban school jong bang uli ula thok bam siaw bha kum tau leit phaino kloi salaying nang ta hatin ka to kat ne kanta ka khubor jong ka ching cha pnyap jong bang kala sa phriang ha ka tv bat ka yun kalas dang ban khuslai ya ka jing snain jong khun jong ka ukim te ha ka por janmit ukim bat ka jang kil lei sa ka we ka dukan ban thit ya ka uniform than mai jong u bat nang ta baro kilaya bam jamit lang ha ka we pat ka liang ufrang dang pe ya ka dur jong bang ka bau la yo kat bau kim bat ka jang ki dang kren kai bat hadin ki lech ban khoi ya kamera sai jang hai ka te ka school kan ne ka long ka jing pachtam ya ki namar ki lopoi classman step ha ka ne ka por ka jang ka yo i ya ka jing men sau ha ki ti jong kim ka bau la yo namar ka jing hap jong u hamadan ha ka por men step nang ta ka jang kelas dang ban sumari ki jing men sau jong u henry kim la singal ngo hadu kata kata ban wan sajan jong ka hadu bagi kijat jong u kelas dang ban kiu na khendeu menta ban buri ya ki bor jong u ula kerpat ya ka jang pan mi no na ka kamera sai jang henry wat hadin kalamino uki memla bantek lakam ya ki bor jong u bot las dang ban her dala dehi nang ta ka step ka bubut unong hikai ula ke libiang ya ka dau jong ka jing bom la ban school ubang henry amdan batip ai sepang kata habau yo i ya kane weli ula skau khie sibun ondau ki mulan phai salaying hadin bal dep school ka kmi jong u ka yun kala berngem sibun ya u namar ulawan slam bha ha kwe pat kaliang ufrang la poi ha khardop school panwat yaw nong sa penyap u babut habau no apa hara ulap tha u banweng no ya ka trok kit mar jong u na ka khardop ufrang le no snap jar na ka te ka jaka henry nong up ulas nyau artin ya u hadin kata plafon ya uwe ubriu bun kisni keliyai kumne bat menta ka jang kadang patibit ya ka jing lek kai bat nong hikai jongka khnang bakan nang la banlong kanong lek kai ka bakham tibit kat bau lipat un pejri ya ka jang kadang lek kai namar ma uru ulas tang bar syau tenat ya ka jang ha ka donut jong u ha ka we kamit ha ka por practice kansan ka kejat jong ka jang kala kelon bat kala hap jur bha habayo iya ka uli ulamare syaka re ha ka ju kapor ukim ru ula poi hangta hadin kata uli ula senge no hapedeng ha ka jing sisya habau yo iya ka jang ha ka jingpang ukim lahir mardor bat la poi hangta henry ka jang kala ong pakam cham laman sauthan bat nang ta kelas dang biang bat ai ka jing hikai bat menta kelas dang menle ya ki jing hikai abs da ka jing rap jong kim henry namar ka jang kalai jan bha bat u ukim la singalango bat las dang ban her sajrong sa chisin bat kansan la kelon bat nang ta ka jang kawan mare ban nyarap ya u te hak ta kapor kanong pungkhuit kalawan hangta bat kalaong yaki ban mikno namar menta kasni kalej sa ka jaka lekai bat kalaong kabha bat kalej no henry ka jang kamla ban syau thu kumno ula her kansan bat hap sajngai te hadin kato kat nepor uli uluan biang sa ka jaka lekai bat lej sa kabut ha ka ba ka jang kadang penpit ya ka jingkyu jongka te hadin kato kat nesni ha ka por janmit ka jang bat ukim kidaya bam jingbam ha ka we ka dukan kansan ka jang kala kan mau ba kala klet ya ki duty spot jongka ha ka jaka kilan met jongka school hang tau ki muong ka kpo jong u kala dap bat lej marwe cha school panchim ya ki duty jongka henry ka jang kala artin ya ki kam jong u labun sni kumta karu kelas dang ban but ya u ban tip ya ka jing sisya anda kala poi ha school kala kan riak sakaliang jong ki dinjat jong kim bat nang ta kala kan mau ya kita ki klimat baro kala yo i ya kim pau her dala ki jong ki khman kumjuru kala poi ha kamala ka bar henry hang nei ki dinjat kilaja no kumta kala khot ya kim kham hadin ukim luan biang bat ka jang kala kali ya u bele ule phla kumta man ka por ki ajan iwe ya iwe pat henry ukim la ong kam dei kumta ngalong kumne hadin ukim lawat ya ke ha kapla jongu kumta ka jang kala yo i
ki bendis jong u kilajan banja no kumta kelas dang ban penbej ya ka bendis jong u henry tang sukta ya ka ukim lasnyaw le rany hadu baw laher baw la sakut ha ka jingkhang kajang kala lengo ban yo i ya u henry menta kala chem ya kalat ban pen im ya ukim kala kiu halor kawi ka senduk bat kala mere saukim bat kala tan ya u sapok kendeu rengkat bat ka nang ta kala iklo ya ukim ya kapla ka bahe jongka bat khaddu baro kila long kumju hadin kane kila mino na school henry kimtip baw nong apa hara ulayo iya kine baro leng ba ka kamera kat ba ka yun kadang chet jingbam jan mit haying bat onda kalayo iya ukim ulawan chaying kala lej sa ka jingkhang bat kalayo i kajang ru kadon lang bat ukim kala kemen chibun namar hadin balaslem ukim ulawan yalam ya kaperlok chaying kala kerpat ya kajang pakansa ban ya bam jamin ha kawe pat kaliang ufrang lej sa kawe ka beauty salon kumtaw le kendu ya kawe ke kenthe ka bakerteng ka hong bat ufrang la kerpat ya ka bat not ya snu jong u ha ka por ba ot ya snu ufrang la ong utip ya ka jing sisya sephang jong ka ula khot ya ka hong na ju ka badai ka kerteng sisya jong ka maria yo sngaw ya kane kana ju kala thambor mardor ya u da kiske henry frang la yang ha ka ju ka klipmat bat la pen hap ya ka hamadan nang ta la pen pau kamet jong frang kala ban pengkoj ya kano ka jing men saw tang ha ki khendiat por tang chu se ya kana khmat jong ka kala siat ya u bat mare cha ka we pat ka kamera nang ta kala se ya ka siloi ka bakham he bat da ka jing pi x-ray jong ka kala i ya frang lang ba ka jing khang nang ta kala stang man set jur bat u frang ru ulamare ban pendep ya kam ka ba e bat kana ju kala mare hadin bakala pen pra ya ka jing khang henry kana ju kelas dang ban siat ya u henry chen kelas yang thu kini ki kuli kim dan jingta e ya frang kumta kala lej mardor cha ka we ka kamera bat kala se ya ka suloi bakar pang jongka bat sen kelas dang ban siat ya ki paj ki badon ha ka kamera namar kata ka gas kelas dang ban tuj na ki paj da ka baburi yalde halendet jongka tedem ula set kuli ya kana ju ha kane ka jingjia kana juru kala saksiat henry kadang se ya ka suloi he jongka bat kala thambor ya frang da ka bor ka bajur kabal pen hap ya u ha ka we ka kamera butiar hadin kane ulamre sa kana ju bat la thambor ya ka da ka suloi ka ba penyap briu kata kala pelong ya u ban hap jangai bha nang tau frang la buri kloi ha ka we ka kor khnang ki bor jong u kinla ban pengkoj ya ki jingmen saw jong u baro tang su koj ulami da ka bor ka ba themmai bat ulamare saka da ka ba patkrat na ka jing cha set jong kana ju la pan hap ya kana ju da ka jing set ka ba khlain bor bat nang taw la pnyer men sin ya ka nang ta kana ju kala cho ya u ha ka kjan hadin kane kala thambor ya ka rendang jong u henry frang la khang ka shwa kata men taw la pnyap ya kana ju bat la kali bale baru ki bru ki badon ki bor ba kerpang ki buri ala ki khon kana ju kadang khenya ka jing sawa jong ka henry bat la kataru kam cham lai thu ya ka jing sisya kalong phide nong penyap briu uba ju jia bat ka kan hun runar kan pengkut ya phi tang shu ya phi te balu ya sngai ya kane ufrang la bitar hadin kata ula penyap ya kana ju da ka ba cho ya ka rendang jong ka kalong bawat la da ka me thu ya ka address jong ki khun jong ka henry onda kala khlat no kin sawan sa ka jing le an tep ya ka kat bau kim bat ka jang kidang pam jing bam ha kamera jong u habau kim la her biang bat la her halor tunum bat ka jang kalai rap yu ban her biang hadin kato kat nepor onda kalej phai salaying kayun kalai i ka jang kalej marwe kalas neng yaw kim sibun bat ula ong ya ka ban phet ban e no ya u haying jong u mardor mentau kim la lej sa ka jang kat bala da ka jing rap jong ki bor jong u ka jang kalas nyo kemen sibun ban yo i ya u nang ta ha kasni ka babut habau kim wan sa ka jaka practice bat ka jang kalai thu ya u bakam chum la en oi ka school ka ba men shwa ha ka jing sisya kala chok khat nyangut ki kan thaya ka chisin cho namar kata la be school ya ka ha ka we ka sne ka school jong ka ba men shwa ka we na ki parlok jong ka kala sa pendik ha ki we pat ki kan thai kila le ben mat penja burom ya ka bala pen bitar sibun ya ka jang
Bat ban pin im ya kata ke kente kala tuklar ya kiwe bat ki kente baro ban ya cho sabar school. Hadin kata ha ka por janmin baru ki kena kilai lumlang ban pej ya kene ka jingele. Ha ka baru ki kente kila kiu halor ka jang ha ka juk ka por. Henry amdon ka we ru na ki cingcha thambor ka bala pengkela ya ka jang. Amar ka don ru ya ki bor ki bapla kam somla du jing chlur bat kala pen rem bat kala pen prai ki non chun baro. Hadin bakala job ya baro kala yai sa kanong ilam ka ba persyang ban penting ya ka kanong ilam kala persyang ban thambar ya ka jang. Henry sen kala syang thu ba ki jing thambar jong ka kim dan jikta ya ka jang bat kala sedang man phen namar ka jing ting. Ha kata ka por usamla jong kata ka kente lawan hangta bat ula thambar ya ka jang dau bet baseball ula penhap ya ka hamadan bat ula yai pedeng ban cho ya ka bunsin. Henry nang ta ka jang kala chim ya umau bat kala cho ya tau briu ha ka kejat jong u bat nang ta kala cho ya u ha ka kli da ka ju ka ben. Hadin kane ka jingjia ka jang kala sa be school bat yok pa jong kala ra sa ka sultan ka swar ban to kidnia. Ha ka we pat kaliang katanat pahara kari kadang persyang kat bala ban buri ya ka jingdon jong ki mut ej na ki pait ba ha ka bekut ngioi ukun jong tau mut ba pendon kam da ka boarding elektrik udang wat yaw nang penyap ya ukpa jong u ban siu kaliang ya ka jingyap ukpa jong u bat uru udon ki bor ba kerpang kum ukpa jong u kum ta ka ne ka film kal kun no hang ne ngin saya kendu ha ke video ki babut khublei sibun.